Yakani ka episode ka bamenta tu ngin yakmi. Kita kat lai hadu kat nyo. Hendrai kita ki khun chandrang u Jacob. Ki lai apai kitin hau Shechem bat hau hamor u kpa jong u. Da ka buit sian pon bat kila ong na bau lapan ken burom ya ka dina ka para jong ki. Bat kila thu aki. Ngimla ban le yakani. Ban ai la ka para hau briu u bom shim la ot share u. Na ba kata kan long ka bakhen burom yangi. Hendrai tang kani nginya ko ngu ipi. Lada pin long kumangi bala ot share yu shenrang baro na phi anda kumta ngin ai no ila ki khun kan thei phi ngiru ngin siam ya ki khun kan thei jong phi shangi bat ngin shong ne ringkat bat phi bat ngin yolong uwei upai ba Henry lada phim sha scoringi ban sha ot share phi ti ngiru ngin sim no ila ka khun bat ngin yalik no ti kani kalong ka jing phai khtin ti namar ba ki ubay thu yakani ka khana hangni ko bu jeng tho khangni u la ban rap di ti kantin makini ki khun ki jong Jacob ki jubab da ka buit sian phon Ka buit sian phon. Ba ka trap kalam ta. ho ka jing pen up iki manta ti wei hi kum ka long hieng la ni nakalan ka bathamai kalau adon ka jing ete jutang buat ublei dah kan ka jing ot share mo lai buli la da batai tu ki session ki bachakman ti hang ni ki por ki jubab ong hani ni unang itu namar ba lapan ken burom ya dina ka para jong ki menta pada ki atrap keliang pada ki ti kan ni ka jing ya shet phon kum ni kan ni ka buit sian phon ka jong ki kalong ba ki ong ba ka ai ka pidawa ti mla ban le lumda nei lumda kini kilong kumakihi kata kalong kibu dah kan ikadak ke bapa hobar bala ot share ya ocean rang baro api kemut pina banwan banlong kumangi mendai bangi long kumapi tula pi ko ngu kai ke bangi ong tangiru ngin ya ko ngu kata ngin long wei pat ba bat aku tu bukat nyol ki ong la da phim sha skor pade ngin simno ya kan ka khun ke jong ni bat ngin yelit no ni ti hang ni ngisko kumba kan ke dina klapoi sking yong shekhem Somta. ten drai kadang ham hi po jong ka jing kran kum ni dai ka jing kran ha padeng jong ki ar yang ying tamba kan ka wei te kala depan kelam ya kan ka wei ti menta pade kumno kan skhem ne kan chong ir ne kan ka Jang ki dong yeng. malaki jong ki jing dawa ti nginu mi keren slam yang ni na marba ka khana kalong ka basyai kit khat phra hadu arphusau bar ki ktin jong ki kilapen song bha yo hamor bar yo shekhem ukhun u hamor bar utau samla shim lapen slam ban le ya kata na ba ula i bha e ya ka khun u Jacob bad ulalong ma u ken u bakham don burom tam ban ya ka ying u khpa jong u baro anda kumta u hamor bat u shekhem u khun jong u kilayalet shaka khardop kanong ba jong ki bat kilay kren bat kibriu kanong ba jong ki kida ong kini kibriu ki asuk bat ngi namar kata tu ai bakini shongsa haka khandau bat bakin yo ikhai hakaru namar hakmi ru kari kluit biang yakide yaki khun kan thei jong ki ngin shim shangi balong ki tanga jong ni bajya ki khun kan thei jong ni ru ngin ya ai no haki Hendrai tang hakani kini kibriu kinya ko ngu yingi wan shong ne ringkat ban ngi ya ka ban yolong uwei upai long lada ushin rang baro apadeng jongi unlong bala ot share u kumta kilong maki o kumba kilong maki bala ot share ki kumta ki jingri jongki berkaspa jongki berkimrat jongki baro kin omlong ki jongi mo tang ba nginya ko ngu yaki maki ru kinya shong du ringkat ban ngi bat yau hamor bat yo shekhem khun jong u kat ki ba lawan mi no naka khardop kanong ba jong u ki la ya sha skor baro bat yo shenrang baro la ot share ya baro kain kat ki ba lawan mi no naka ta ka khardop kanong ba jong u Ki pendem. ki pendem long ka ai ke bangi i ni te nang ni khana la kalong ko ba shai hinrei ka benta jong u hamor ku muslim nong sensar jong ki bat jong u shekhem ni ka don nakador pada ba om nak benta ban
ban penklan ialah kajong kahima hindai namar bakini kila ngop kini kibai ki sendrang jong kan dikasih kajong kiru kia Pengop lang. kia ngop lang Ngop lang. kelam da perkhat bah ganja ayu hadin jong kata kata kalau ngobani kong kaba ar pade kajing kmi kajong ki haki kmat ki jong u hamor kam dei tang kata kajing penyu kurim yu syakam hende ki khmat ki jong u ki i ka spa jong kini ki bri hamor ki bun kini ki jingri Oh, ba ladang i kongu kini ki long ki jong i kini ki bri kini long ku mangi hi te menta bade kini ki jingri hatu kim dei no ki jong i lanang. long ngi i kemba da ke baki kongu il di haini im bai baret tengi nginyok kurup hitairu Kespa paro ko jongki kan dailang ka jongki. Kalau kespa paro jong kini ki jong jokop paro kan dailang ka jongki. Tengah i hangni ro i yang sai sian pan kawan ka jingmot jonga. Bahang ni khmat jong us e mu shikem mu ni hamar ne kapau ka puram jong jokop baulama de jong khub la roi kar hai. Oh, long ya kata kaspa kabaroi kerhai long wat hadu akini ruki iya kata. Ndai. Ti kumno kali isyat jeng mucata kedai na mara bahaka tu ka jeng keren bat. Kani kalong yeng ka jeng jakom. Kita kimi isu ya ka jeng tang ban penyesuk ya kani ka jeng le jeng usyakem. Henry menta pada kini ki khun ki jeng jakom ki bu terwa dak tu ka jeng ot share. Kita kinyo bakat tu kadak jeng jeng asyar kedi barit Barit amdan i. Ti lada lale ikatu kumut kini kindilut ki jongi barok han. Ti long insya kum ka jeng pendap berkom ka bukhrim sung thu tang ba ke buit ti kila apa hadian. Tenginya pe ka jayu pada hadian jong kata. Long kumno kata ka buit sian phon jong kita ki khun ki jong jokop kan pen iso kan hangi. Marki ti kistorwa kum ta lada phim tre ban otsia tamut ngi nginum ai yang ni. Kalau kan kut no tak tu kan. Hari udah pi ot fitre ban le tak pi om ot share kan beteng gitu. Tengir ni klo hi ban le ka mo pi kwa ma pi. Hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi. Khun la ki khun kim sngap shu iya ka kantin ka jong ukpa tak la ya than kan. Te hang ni i ba kini ki khun ki long kum ta. Te wat haba ukpa jong ki ula persyang ban pen i. Ya ka jing ka bla aba khmat. Hendai kita ki jawab penkesan. Tengim tip kinya tengku.